hun WhatsApp yarap yaki haka klipman baki don kam haka pratarik unai wing chap saw kala yo banding yo senyang ya kalongyeng ikong perda kartang ma bat ba nishan thaba haka snong nong ko lo maulai CNRD blong kilamat ya ka jingdu no ya ka yeng bat baro ki jingdon jingem na ka jingbam ka ding na ka jingplu ka yeng kabalaja haka sautrek mentau prai da ka jingshim kia ka shnang pat jingno senyang kibabon balang kibadan ka mensiam sngolam kila yob yang ya ka yeng shong bala penshna da ka shnang hakani ka sngi la yo ka jingran na uba stai sing karbteng uba long nong sandur ka kenhun uba Aloysius lingdo nong laj uba long urang ba shnang bat ikong brigada renja iwe ni kilong kami ka shnang Yang beram kubisibun na nakabata ka jing haka sebun junghi bat pilong ro kum uwe di uta uwe uba kumurat ba basim ya kajing klikli haka ban ya sno ktilem ban ai lem kti kadang tigamon bangerap ya ki basim pinjar semanap la hakino kino bentar hakino kusno yim thau yim ong han re ya baro selesar ya ka pami yo jintip yo jing bendai yang asno ben pedang beram ya pihadu kata-kata kan dekapo ai baka jing sebun musim ko jong pi uble na kar bani do to kule sibon ya i ramasnong jong snong nong kalau ba Aloysius lingdo nang laj ba la dal kala bani hene ka step mata kasi ka patrick November ajar apsa kan he yeng jing kong perda kharthoma ba mission thaba kalang yeng ka ba lama de jing jia ka ba susi ha ka ba kading kalaba me ka yeng ka jongki ha ka sautrick jong ne banahi bat barok jeng don jeng em kila inglot tingiwan hakani kasngi hakani kalong yeng hakarteng jong ka kenhun WhatsApp ka bangi ai karteng yarap yaki haka klemat ka ba kidon kam te nakaleng jongi dien bangili ilang ba kila pathai khobor ya ka ni ka jeng jia jong ka jeng plu ding hakani ka yeng hakani snong nong kalau te nakaleng jongi ngila persang banwat jeng tip tingila yo ban yu phone number jeng ramba snong tingila yo phone ngalai kren dan nak liang jong irang basnong ilai kren ne phleung jong mot te hakan ne kasngi ngila yo panwan hakan ne ka yeng te ka jengwan ka jongi kalong ba kum kiriu pai ba so bonong ba habangi I kini ki jengjia ni so ba khat hindong tham la khain than ringi mi khmat ba yan menta ba yano ti jengrap kat bangila kala I bor baret kum ka konhon baret te ka jengla ka jongi banwan hakan ne snong kalong lang ba senyang jong perlok nakaleng sudong haba nakaleng jongi ngila panpau ya kene ka jingjia ngila persno te ki parlok bobon kila ya amsim ga jumot bang ini bani te kuntang ngila yo kalat banwan chene ka snam te ka ikba musobon ong hakani ka step long ba ya pikong iba ba kayeng hi parpawe musobon ong ba kum ki brio ngidon la ka jong jing bang ima ka jing im ka jongi piru selamat ini ka jingjia ka ba phil ladu ya bro jingdan ka jing em kubangi I untuk sini bang ila ilang ba klap thai kubor te hakajing long brio iso man ong bang ni do jeng kermen balai bakum kene ke kawan jia ring apan kan mau ba baro nangi ni mat ka jong jing rek ka bakung san kolong ba ngidi benchania ba dai ti ba hobule mo na ba boleh hik tu kamba ya ki ke baro bang nganget skam ba ki weiru ki parado personam kedan kamasim sulam bakin nyawan lang skene ke yeng namar ki jung dan kam ki bobon mar kumbangi iba baru jeng dan jeng em kala inglot te kidang dan subun ki jeng dan kam tena kala jeng iru ngem tip ki jeng dan kam ting ni suara kini kitiar kendiar kan sai bat jeng erap da ka pisakat bangila kum ka kenuan ka baret te klam da shim ka por ngo hakene ka por ngan khad ya ki parlok jeng ak badai na ka kenuan ka jungi bayin ai ya ka song pisah ikom iba John basak yang karibai meban karmandai ban ayah yai seperti haikon jengkok tong kari kong jana simli ban ayah kum kadak jeng nak senyang yai ba
So kumju kini pakitian tiba nak yang jengi lah. Jatuh ini di jeng ai berit jengi ngait ba mau kitian soboha. Dari walai long ibarit ro ngait ba long jengi rapi pi ba dia pisah kat penan kampat kat kum kerja subit ke jong pi walai long ibarit. Tap dah kecing kemen kabakarawa kan ni kapor. Bagi dang don mo kita ki brio ha kan ni ka snong ha kan ni ka kamtama kan ni ka rijong imo bagi dang don ki brio ki badang don kita kamen sim banyarap lem ya ki wai. Maksudnya ru baka don kan ni ka kawai ka grup jong mo ya rap ya ki. Te ngam jupoi perkat. Andai kadai kasian ka baning kong yang ngapangan tet. Kan ni kapan pa ba kata ka grup jong bagi kita ki brio ki bayar rap ya pi. Kapan pa wagi dan sisa kata kamen sim jing singaulam na kapan ta ki wai pat. Kamur kari baga jai bendre jongi kadang kam sim ladu ya kata kamen sim bandang bangin iya ya ki mola da ki jingjar ki sitong ki sipan dang dan kata kamen sim jing ya iya marado prasnau. Te ko si bon na kapan ta ka grup jong pi na kapan ta kita ki bre ki bayar rap ya kan ni ka ya kini ki jing ya rap ma ki baki penyat keleng-keleng ko si bon